Ki arngut kinong mikmat jong gari boy district bakentup ya ba Emerald Bonds im ubade UMLA jong kanong po constituency harangkat UMLA jong jirang constituency uba sos no sotun. Manta kasingi kila shim ya kejingkit kli na kabanta kejingkot jingkia ki pajba ka them boy district hi baro kawai kumba kila jule ki kamba bah ha kene kasingi ki bladep ban sendrit dawai yada na ka klam COVID-19. Manta kasingi kine ki arngut kinong mikmat da ka jingya trailang kila sendrit dawai disinfektan ru ha ka office CNR di blok umling. Namar kane ka office kolong kawai na ki office ka badon kam tam namar baro kirang basinong kinong kit kam sinong bat kum juru ki pajba na kinong kendong ki julet don kam ha kane ka office. Kumta kadon kam shikat dei ban pikir bha bat ban sumar na ka jingpur jong ne kunyang jingpang. Kumta kane ka jingya trailang jong kine ki MLA kalalong ka basaiso ha ka ba kilala ban sendrit dawai sodium hyperchloride ban peniap ya kunyang jingpang jong ka klam COVID-19. Kum juru ban laj na ka jingpur stat jong ne kunyang jingpang bat kiwe de ki kunyang jingpang. Ha kane ka singi la edon rengkat UBDO ka umling CNR di blok kinong tre jong ka take office kirang ba sinong bat kiwe de kri rong ba. Por ngidon hang ni hapo office jong block development officer po umling blok na ka banta ban sendrit ya kini kedawai ban disinfect ya kini ki jaka ki bahab hapo ka office jong BDO po umling blok ngidon dekat iba sostenus satun bulong MLA dan burom jong jirang BDO jong ka umling blok ni di kiri orang ba ngidon lang bat ni kini kepor ni wan akan ke step na ka benta ba ini ok ban pendep ini kam kumsi benta ban yada na ga jingpur state jong nyang jingpang COVID-19 kumbala ban sutu ka office jong block development officer ka dei ka jaka ka ba ki babun ki rang ba snong ki wan kinong yalam snong ha ka dei bat ki skim beper ki peniat apo kinong kendong ki jongi te namar kata kalong ka bokong san hadu kata kani ki ka jabing jong kisnong jongi anong kendong hakaba ki nongwan don kam hang ni ki dei ban yo ya kanika experience hakaba kini yo yang dimentoi ke bubun bat dei nang takadaw wana kaliang jong ni ha jing trilang bat di badeng so tun kum MLA jong jirang da jing support jong ka CMJ beverages nang ta bat kiwi dei ke badon mentah ha por bagi semua komen sebun bagi yo kanika kalat bagani ke step bani scam bagani ke jing trilang na kaliang jong fire brigade department ru lembat baro kirang bat snong ki bahap apo umling blok di suthu hangni ki palat ia ka arspa sanpau lai spa snong gidon kirang bat snong ki bejuan na ka pos ingi scam bagani ko ka jing sim benta kan long kumban yada na ka benta jong ki bawan hangni nang bagin la ban yada ya ke jing pustet jong uneu yang jing pang COVID-19 bat ingi scam bagani ke jing persang jong ni ke berit agani ke pot lomba ada ke jing trilang jong ibaro ingi scam baka riboy ke ke jongi in la ban laj adu mentam 4 don gino positif case ha riboy jadi ingi scam ke por ban wan ru ginang la ban yada namar bag riboy ke di ka gateway jong ka jela ke jongi bro koi ki bobun ginong lek nang wan i kentur wa ke jo ke pot ya ki nong song snong ki jongi jagirang ba snong ya ki nong elam ki snong ki seng long kemi ki seng samla kumbala masutu nudu mendin kila sedang menwan kini ki parlok ki bahing ki bahasem ki persnong prathau ki jongi ki balong ki kena school ki ba pule ki ba tre ki balik bela sabar jong ngejela ki jongi de ngi song bahaban karpat ru ya kinong ilam snong kinong ilam balang ki seng beper bikin ai ka jing trilang namar begini ki bawan ru ki dehi ki bahing ki bahasem ki perdok persnam persnong prathau ki jongi banginom ibeng yiki banginom pe madong yiki tenre bangin ya ai ke jing trilang nang bangin la bani kun ya uni yang pang COVID-19 ngai scam bagani ke jing persang ha ke sengiru kan long ko job ter bangin la bat pendep ki snong beper apo ka dong ka than ke jong